shah thang dusmon ka statue jong u Cristiano Ronaldo kaba don ha Portugal ha Madeira. Bad kyndit kynsan yn sa ïakhlad noh u Casemiro bad ka Manchester United. Te hooid paralok, kumba phi la ïohi ha kane ka video ba uwei u briew u la thang ïa ka statue jong u Cristiano Ronaldo kaba don ha shnong trai jong u, kata ha Madeira. Ïa une u mot la tei pyndon burom na ka bynta u khlur ïalehkai jong ka Portugal, kata ha Funchal, Madeira, kaba dei ruh ka shnong trai jong u Cristiano Ronaldo. Ha kaba ïa katei ka mot la tei shabar ka museum jong u Cristiano Ronaldo. Bad hangne kumba phi ïohi ba une u briew katba u dang leh ïa katei ka kam da kaba theh da ki kynja petrol ha ka statue bad u la thang ruh ïa ka. Hynrei kyndit kynsan ka ding ka la jan bam kylla ïa u katba u dang thang. Bad hangne imat namar ba ïa ka statue la tei bha, ka ding kam lah ban bam satia ïa ka. Da kaba tang katto katne por ka la shu lip noh kynsan kynsan. Bad utei u briew u la kut noh da kaba shad ïa lade. Bad la ong ba ïa une u briew la ïoh ban kem da ki pulit jong ka Madeira. Katba haba ngi phai pat na ka liang jong u Casemiro, uba ïalehkai na ka bynta ka Manchester United, u la pynbna ba hadien ba la kut kane ka season, ma u bad ka Manchester United kin sa ïaid la ka jong ka lynti. Namar ka daw ka long ba ka kontrak jong u lane ka jingïateh kular jong u bad ka Manchester United kan sa kut noh ha u bnai June. Kumta u Casemiro hadien ba la kut kane ka samoi ïalehkai un sa mih noh na ka club Manchester United kum u free agents.